Di kajing tren jong chief secretary habis tu kasih. Ka penpau ya kajing jong ya ketian kasih. Bat ulat ayat huruf bah kapor ke bah udang le sekolah. Ulai cebar juga jalan rai ulapan bo unile ya ka subjek kasih. Ini dan kum gitu ki officer ka ai muslim sibon yang kum ka kasih author society. Menta ban hakaba dawa ban penrung ya ka CBS ya ka ban penrung ya tin kasih apo ka CBS nakaling jong ni dang penpre ya jing tho ngin hap hi ban tho sau chiu sekretari ba u chiu sekretari un sim ya ka jing dawa jong ni ban tho sya CBS namar ladangi lej bet mangi sya ka CBS let's say kinam da itu yang andai lada ka tho hi da ka sarkar katakan kamklan lakat taro kajing tho jong isya ka sarkar ka nang badan kam nginum slamban le ya kani ka CBSE ha kajing isya kila don ki kam ki bakile na ka benta ban yo ikinohi kai khasi ki para betri lang bat nga pranohi kai hangnia kasi department kila jule bonsen sa nong ba dalhi nakaban penkre yakini ki test ke bengi onki ki eligibility test yakino hikai ban hikai khasi ti kini ki jing persyang jong ka CBSE ni kumbang kila long ki senjam bahakoi kasi insa kan thop ya ki khasi hapo ka course ka jong ki dimenta ki sedon ki school jong ka central government ban pli hangni hapo jela jong ni ti ingin yele tenge ba ya ka kasi dai ban rong lemda kumta ki khna kasi jeng bo puli te school kindu ban tep ki tien la jong te katakan lo ka jima ya ka tien kasi bat kum juro ya ka jing no pang ka jai ban kasi